Ngapdiang sngpa piang ye pi baro menta kasngi ngan shet sarwa chur bat kine ki dokha bala depsdi tangin ye pai menta kine hangne saujai ki chur ki bangala depsite bat olapa ubiskon ukajor ukubi nangta paduwe Kerala ngathep shua ye kitu ki chur ki bakham e na try bat yau kubi pat ngathep na shajrang Bun sin ban shet serwa kabiang lada ot he ya kichur namar kipang lada ot he ya kichur. Kichur ru kasang kat kum kacing ngokwa jongi hi banjen tang babun sin lada kle rong bun rong kichur kemut kabang ban shet serwa. Nang ta nga saai ka hang tu ka pat kat kum kacing don jong kichur hi kat kum kacing bun lane kacing duna kichur. Hadin kata nga ai lang upiat urun sun using bar somret. Upiat urun sun bat using nga syuot nang tayo somret nga syudung malumala. Nang ta nga ai kamlu kendiat kat ban biang hi na syajrang jong katu kamlu pat nga ai ka sa kendiat. Hang ne pat nga ai ar syamoit ukon flo uni lada ai ladam ai ru ka syang kat kum kacing sngukwa nga hang ne nga ai knang ban kam pensbo ya katuka jong kitu ki serwa. Bat menta ngan tap no nang ta ngan shet kum sau ne san sin siao. We are like sau san. Kini hang ne menta kila i pat kila jam menta pat ngathep ya kadokha bala depsri kadokha nga shuthep hi hang tu amde ban shet pat te menta tang kum tu hi kini kila i pat kila long ban pelip no ki khiu ban shet pat parlong ka song kat kum ka jingkwa ban ai hi ki chai khiu phila ban shet hau ku kar lane ha kinu ki chai khiu ru hanre la da shet hau ku kar ka mot ka kham kloi bat ka kham jam bha Te tang kum ne kublai shi bun.